MLA kamolai ba proses di sokmiu labu kecingkerpa di kesorkar bakam dei banhun tang ban ai pisa saulak shakilanot ki balakhlat na kacingsa lungsop ki bor mariang Henry kadeiru ban pensnaru da kayeng na kabanta kitu ki baladu no ya kayeng kasam na kacingtua khandau hagi babun ki ceka jong kecela kani kecingtu ba proses kawan hadien ba arfoi ngut ki balakhlat hasen kablaja po kajala tang hauni bna jeliu ha ka bawla pun pauru ya kacing sosi bat pharu ya kacing solam siklong yeng ki balamat ya kani kacing sosi thang ba ublei undon lang rengkat batki pat ngene kacing juruslap ngale i kacing khlem jongki ai ki yeng ki sem bat kum jot na kaleng jongki kilenti sengkien bat kum jot kan ro bat kum jot kala wat na kham tam wat na kaleng jongki ba de banya wat kini ki surok kali dong i kum tu ba ki bon ki la khlem na ka daw jong kacing juruslap bat hak juga poru kham tam da ka jong kacing tlot jongki surok ki badan hapo jong jela jongi laga dengan nasional bi bat kum juru na ka benta ha ka bedi bat ki surok was no pot hau dia juga pon na ka liang jonga nga soban phai ko bos ngulem na ka benta gitu ki bal khlap no hakani ka jing jur jong slap ka bam ka long sha ka jing sosi ka khara hodo kata ka wi na ki na ka long yeng ka ban nyot chi para bat kum to sangut ke la khlap asen bar kan long sha ka jing sosi ka bak thang tam ka ba kum jila ki lamat hakani haunus nam arpo ar oble undor kat yakini ki yeng ki blamat ya kan jing sosi doble kum pentingan undor kat mon kersian baru nyelam hakum gani ka por ka ba ki mat ya kan jing sosi ba sosi thang di ha ka bedi bangani bantah na ka le jo ngada kerpat jur ki long shimen sa ti bi shimen sa pan ka le jo ki ka long kin thawla thoti thawla khoti badala ka long kumduk no don kam ke ban nak le sarkar ka long ba akan pesna ka yeng sem da ka banta ki long yeng tingir i ya ka jingrap sarkar na ka por hagi jirap ki bahar rukom ngala bodong datong ngala bodong ha bedi ban pesna yeng kan don kan budget provision ka ba ka sarkar na bu ban pesna yeng ya ki jingja bakum kini de bahar jo po ngala bodong dang no bon yo pisa andai scam nak lenga jungar ngil don teng po sarkar news nem masyana sarkar ngila tip bahai kom terekam terjam parngas ko bukan don jinge dana ka syong ka sarkar ka don kamon di hang ni ka don kamon de ka berji ba ka sarkar ka don kamon banjarap ha babon kiliang da ka mata ki pai ba jong jelahi bro ka we teng ekbilenti ha ba ka de ba ka jingja to sarkar ka lerap ki pai ba house ha ka por jong kobit ka lerap ba babon jinge lerap ba ka kwa ha ni ka por menta da ka de juang ka da kerpat jur nak liang jong sarkar ba ka simkhia pakal de ka por no ka da liang sarkar ban simkhia ban pesna na ka ye bat bani kalau pelong inga bangan ban perkhat hakaban perkhat ka jumut perkhat ban kam pisna ga da ka yeng yakini ki long yeng ki bala lapai ki bala pram ji sarang ko bat ko bujut dengan bat jing ko bat ka jing do no sedong ka wei ka long ba pisung thu tadan da ka leng ko sarkar to saulak ka lairap mtekani ngala long to ka long sya ka jing ru kharau ngi sungu sarkar bo saulak paring ha perkhat pade nak le joki ya le joki namar kham tam ya da man yo biang ka yeng ka long pe de kawai da nak le sarkar to ka sarkar dap saulak ka long sya ka jingker ku ka khrau para juga por ka sarkar ka don kam ya ka ban ai pisa ban bu pisa kerki haboro ki ka artli district immediately ka don sarkar ka don kam deposit ya ka pisa ha ka ni deputy commissioner ka artli district haba ka pisa ka don hapo jo DC ke laban ship action any time markat ko mistu jimbut ke sto jing matahi babon ke babon ke DC ka pisa ka badon ba in hand hapo akti jongki padang scam da nakaliang ka sarkar mata ai pisa ki par ka nakaliang ki mar mata hadim bala ailat mata nakaliang jong ka mariang kom tu slap na rasdong scam na lang DC ke zapha na mata ki videos ikra sabak bala ses ya ka damage assess bala ses mata ka ya ka jingdo sem par ka jingker pat jong nakaliang jong ka sarkar mar subha peklo ki jirap nak banta ki tu ki ba du dan ba du yang sem dan ki ba du ikan ro ki dan ba de batwa ki ro dan khamtam ki nong rep ka jingdo ba khrau bat hadur kom ko sarkar ka nyirap ba ka jingker pat jong sarkar ha ka ba de ba ka ni banta ka dong nakaliang jingi habairap ngin haplong praktikal Gina pun praktikal nama kajing do kalau orang dagi polak tadi kerja ada dekilak maka jirap jangka kalau sejar ajar kan iskam kanum biang kata DP ngaku apa sarkar hi kan peleran dalil dia
Maka jing jiru step kepada lalong rep holang. Maka jing yo jing kila syai kalong anda jila jing kai. Hajar sanajar sepoja kata kami ham. Dengan apa kita kadang baka jirap sarkar kalong syaka jirap pada pai baru akan mau ya jirap sarkar hakum dengan por kenjar sistem maka jing ya baik kendo.